Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uba Shemborlang renja ubadai UCM jong ka KHDC. Urayo bani Shimbynta ha katamasa le niam shwaban bet sembai tho lingdo bala penong nakajat ben rio Khasi Kherwang Haminser Karbi Anglong kabala long menta kasngi ka khandai tarik ujamang arajar arpusan. Ya kani jing le kamen kabala penong ban buram ye kiriti dostor kibala rimba shwaban bet iki jingthong laya kandu da ka jing kamen ba jing so tanan na ki pat ba nong shong shnong. Uba Shemborlang renja ubala tip kum ka jingburam ka bakraw ya ka pateng bat ka shnong ka thaw udayu nong mi khmat marwe na KHDC banwan sya ka te ka tamasa da ka pindan kam ya ka lat ban pen I ya ka jia tali bat ki Tynrai jai ben rio ya ka jingwan jong u la pediang buram di ki pat ba Khasi Kherwang ki bala dap da ka jingkmen ban sakhi ya we UCM ka KHDC. Uba penshengan lang ratane President ka United Karbi People's Organization bat unong ai jingmut jong ka seng rat Kherwang ulapan pau ya ka jingero ahlor ka jingi Shimbynta jo uba renja da ka ba ai khoble ka jing persang jong u ban pen klan ro ya teli jong ki jat ben rio bat ka jing nong karpang jong ka riti tustur hangani ka singi da ya don nang ru EM ka KAAC udi uping maslai bat u Deputy Speaker Abhijit Kro nong wat bnya jong ka bhoktoram mauro wa abna parian nong trai ke emlang salang ki blai Shimbynta ha ki jing de niam Tynrai ka ba pen pau ya ka mensim kan thop lang jong ka ni ka tamasa ka jing de niam tho ling do ka dang yai beteng ban nong ka dak ka ba kongsan jong ka jing kermen ha ka rep ka riang bar ka burom jong ki kpatemen ka bla pen nong kham kongsan chu chu da ka jing don jong ki nong yalam ki ba ithu ya ka jing don kam jong ka ha ka culture. Cibun banyak apa juk kejat akan dekat Chinong Ser lak nyam lek rokom cuma nak pai Kherwang kaba nak kaliang binok penyak kali apa kenduk office ke jonga nak kamanta ban khot banyak banyak sakhi ya kini kala nyam ke nilai ke jonga ngasu komen Cibun banyak banyak I ba kum ka beri nyotrak kidon ki kun ki hajar nak kini kapenta ke jongi ke bawan ban sanction sang kan kakak kongki jaj shadap matui di kijaj ki balayo ban ya sanction sang ni ban pendap ya kanyam kurukom ke jungki kat kum ke benta ka bagi kisa dihelang jonga ngayo ban wan hangi ban sekilang ya kanyam kurukom juki ban ngawan ru na ka benta ban akit bok yang ya kanyam kurukom juki kanang ba kata kanyam ke jungki na ka benta ki aingu aidam nang benta ka trai ka kata karep karyang juki oblai unang kurku kodok ya kam ke jam trai kata ke jungki kumki kun ki hajar ki basong basa kan ka dong ka thai akan ang roy kerhai ha ka kam kata yang len jonga ngawan hang ni banyo banyo sakilang berki bon ar ka jipi pok ka juki han kam ke jam paro like Kherwang where as Khasi people in different region they should have this ritual for the Thanksgiving for their God, for their harvest and other activities that they do in their homes and their daily life. So with this regard, we see that we, the people of the Khasi, we believe in God, and with His blessings, we can achieve what we require in our daily life. That is the. So you have been from Shillong, right? From Meghalaya. Yes. I heard that you are from Khasi Hills or from Jante Hills, Khasi Autonomous Council, Hills. PM. So you have been here in West Karbi Anglong, right in Shintong. So what you have been expecting here for the people, and what you have been going to give them as an assurance? No, see, the main purpose I visit here is to see the rituals of the people settled here in this Minser. That is my first purpose. Then after receiving that memorandum, so from our side, from me as the CM, I will see what we can do from our council to respond to them
what are they written in that moment? That I will see later on. Okay. I have visited this place, Shimbynta, for calling of festival. So I'm very happy, and at the very beginning, I wish all the Kherwang Khasi community are very happy calling the festival. And calling the festival is, as I have come to know, it is a ritual annually celebrating before sowing of crops. And we are all agricultural based festival, and we Karbi, Hiar, Khasi, we all are most of the festivals are agriculture related festival. And this festival is related with before sowing of crops, because now the season has already started. They come that we are going to sow things that we plan for sowing crop in the 2 fields and 30 fields. And this after this festival, they are allowed to That means do their this is kind of permission yes. to harvest or That is to what I have come to know. festival. That is what I have